Da ka jingkmen kaba khraw hadien ba ka pali Long Jingïaseng Convention jong ka KJSE Union kan poi ha ka Balang Presbyterian Mawphru, ka balang lyngba jong u Tymmen Basan KRW Mangu, uba dei u Tymmen Basan jong katei ka balang, lyngba jong kane ka khubor u la pyntip bad kdew ïa ki lynti ban poi sha katei ka balang, bad ha kajuh ka por u la pynpaw ba ka balang ka pdiang sngewbha bad khot sngewbha ïa baroh ba kin wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïaseng jong ka KJSE Convention kaba 64 jong ka KJSE Union, kaban long ha ki lai sngi lynter, kata naduh ka 3 tarik haduh 5 tarik u February 2023. Kum ban shu kdew hangne khyndiat ba ka Balang Presbyterian Mawphru ka hap hapoh ka District Mathan. Bad kane ka District CE Union ka dei kaba dang shu pynïasoh sha ka KJSE Union dang ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep, bad mynta kane ka CE Society bad ka balang kan pdiang ïa ka jingïakynduh kaba 64 jong ka KJSE Union, bad ban poi sha kane ka balang hap ïaid sa kumba 35 kilometer eiei na sor Nongpoh. Haba kren halor kane, u Tymmen Basan KRW Mangu u la pyntip ruh ba ki ïing Khristan hapoh jong katei ka balang ki la pynkhreh na ka bynta ban pdiang ïa ki paid riewngeit kiban wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïaseng. Kumta la khot bad la wer ïa baroh ki para bangeit ba kin ïa poi sha kane ka jingïaseng. To ngin ïa sngap khyndiat ka jingkren jong u Tymmen Basan KRW Mangu, uba dei u Tymmen Basan jong katei ka balang. Jingïaseng KJSE Union kan pynlong ïa ka convention kaba 64 ka jong ka ha ki tarik 3 haduh 5 February 2023 ha ka Balang bad CE Society Presbyterian Mawphru. Kane ka District CE Union ka dei kaba dang shu pynïasnoh affiliate sha ka KJSE Union ha u bnai November 2022. Ka balang hadien ba ka la ïoh jingtip ïa ka pali jong kane ka jingïaseng, ka dap da ka jingkmen kaba khraw ban ïoh pdiang. Bad mynta ka balang ka la dang pynkhreh shait shait kum ïa ka pandal ban ïoh pyndep ïa ka shuwa katei ka tarik long jingïaseng. Ka balang ka la pyrshang shibun ki lad ki lynti ban pynbit pynbiang na ka bynta ban ïoh pdiang ïa katei ka jingïaseng. Ka rukom pdiang ïa kane ka jingïaseng kan long ba baroh ki rympei ïing Khristan kin ïa ïoh briew ha ki ïing ki sem ki jong ki. Namar kata, ïa baroh ki enablers kiba poi sha kane ka jingïaseng, yn shu sam briew ha ki rympei ïing Khristan. Kane ka CE Society bad balang ka jngai na Shillong 86 kilometer. Ka lynti ban poi sha kane ka shnong bad balang ka long na Shillong phin poi sha Nongpoh, bad na la Ïew Nongpoh kan mih sha Marngar. Na Marngar phin phai sha ka liang ka diang bad poi sha Umden. Na lad Ïew Umden phin ïaid beit beit ïa ka lynti kaba ïaid shaphang ka liang ka mon, phin poi ha kawei ka jaka kaba la khot Pomlum. Bad na kane ka jaka phin phai sha ka liang ka diang, phin lap ïa ka shnong Umpathaw, Umshaken. Bad sa noh arsut na ka liang ka diang bad poi sha kane ka shnong Mawphru, kaba ka Balang Presbyterian hangne ka don. Na ka bynta jong kito kiwei pat kiba sah hapoh Ri Bhoi, kum sha ki thaiñ Mawhati, ki lah ruh ban ïaid na ka surok Umsning Jagiroad ban mih ha Umtrai. Na Umtrai kin ïaid da ka surok khyndew, da noh arsut sha ka liang ka diang, bad kin poi ha kawei ka jingkieng Wah Umsiang. Na kane ka jingkieng Wah Umsiang ka don kawei ka surok khyndew kaba phai sha ka liang ka mon, bad phin ïaid na kane ka surok bad poi sha kane ka shnong. Ka Balang Presbyterian Mawphru, namar kata ka khot ka wer paidbah ïa baroh ki paidlang Khristan ba kin ïa wan bad poi sha kane ka jingïaseng ha ka sngi U Trai. Ka khot paidbah ïa baroh ki paid riewngeit ba kin wan ban ïashim bynta ha ka jingshakri kiba pher kiba pher ha ka 5 tarik kaba long ka sngi U Trai. Ka jinglong jong ka suiñ bneng ha kane ka jaka ka long kaba shu syaid. Hynrei lada ka kylla ka suiñ bneng, ka lah ban khriat, ka lah ban beh ki lyer kiba dait thah. Te namar kata la kyrpad ïa iwei pa iwei ki nongwan sha kane ka jingïaseng ba kin rah la ki jong ki jaiñphong kiba syaid, ba kin lait na ka jingkhriat jong ka suiñ bneng. To U Blei ka jingsuk un isynei ban long ryngkat bad ki. Khublei shibun.